Warla ki election MLA kadang cengai hanrei kasan perthaipat kelas dang man kiwin bar sedang songshit bha hai ki thany West Khasi Hill ki tulong ku bor batikna ki thu ba kane ke jingkala kan san ha kasan perthai kan sedang shwa narambrai constituency ya kabala kemilanti bakan seur long no shin tanggata layo jingtip ru ba kawai na ki sang san perthai kala thmu ban pukut no ya ka jing trekam ha ka te constituency kenaman pentemai lut ya gijing ya lanti nang ne shakaman at kum gi tolong ku bor le tho ba hadin gijing wat mnia lalap ba kane ka parti ka papangkre ban pangkut chwa ya gijing trekam ha ka te constituency kadai ka badon bat bayalam ha ka sarkar jala shu ki tolong ku bor kle tho ba kane ka parti bat kinong ilam jong kane ka parti kile shuong andala biang ka por pin sayo ilut ya kine gijing kala kiban sedang shwan ram prai laong shu wei na kinoilam kene ke parti ubala kerpat ru ban ompen pau kerteng ya kene ke parti lani ya ke kerteng jong wat hadu menta ompat tip setia kaba kum kanu kata ka jingkala hanrei lasngu thu pat ba kan dai bet ka kam ka bai dai bat kinong mi khmat pai ba ya menta ngimpat kwa ban ya thu lut namar ka kam kadang ya le si setang kat tu kan nipor pin sayo i bat tip lut laban rabiang kita long kubor layat ho ba karambrai kandai ke konsensi ke banyalam nakmat ha kane ka kanti bat kin sadon bun ki waipat ki konsensi ki bala pangkre ban but lang nadin ka wai hadin ka wai pan